parlong hakaching imbriao chungi uwe pa uwe teng ngi syam yalade hakaba kaching ma ching masau bar ki ching ching sitom ki kier saudong ya kaching im chungi te hakum kata ka khliman ngis ngeu kumba paro kilakut no bat em don chingkermen shu yalade hanrei hato pitim ba kata ka khlimat chong ka chingkut no bat ka chingdo chingkermen kala banlong kum ka ching sedang chong ki ki ba thamai te bon bha ki breu ki septeng bat ki kran den no tang habasyam ching hanrei don pat kato kene ki breu ki bala ban jeng skem triang ha ka thong chong ki pan poi sha ka ching chom bat dei kum kita ki breu ki ban thau ya ka history bat ki ban long ka nuksa ya ki weipan te hakawei kasngi kawei kaske ka balayaj sakama hakawei ka khlauba namata ban wat namar bakal asliang palan hanrei wala hadian bakal wat bha bat kata kacing wat chongka kala simpor kato kani kenta hanrei kamsyam wat tang sidrop ruka kumta kata kaske kala sngu thaj bha bat kala ledem no hatrai chong uwe udeng te katba kadang dem hangta hatrai chong uta udeng kendit kala yos ngeu ya kacing sawa chong ko ka batuny ha ka wa duny kumta wud kala lej mare syapang badon kata kacing sawa bat kala syam shisha ya kata ka we ka wa duny ka bas ngur bha te haba kala yo ya kata ka kata kaske kala sngo kemen bha syapa palan bat kala sngo kumba kala syam ya kacing im ka ba thamai kumta wud kala lej sya kata ka wa bat kala dem ka khle bandi ya kata ka te hamar kata ka por kala yo sneu ya kacing sawa syapang kaliang kamon jongka kumta kala pen bat kala yo ya uwei unong be mran ubala thmu ban siat ya ka da khunam jong bat haba kala pe syapang kaliang kadiang jongka pan kala yo ya uwei using ubala re hapo ki sanyum kumta kata kaske kala phai sadien da kacing tiang te haba ka phai sadien pan kala yo ya ki thle ding ki bala wan tur sabadon maka kumta ki chingma ki don lut sau dong jongka te ha kata ka khlimat kata ka ske kala sange sipang na banta ban prakhat cheleu da kumno onle bat ha kata ka por kala rai kut ba manta ka chingyap chonga kala wan te la kumno ru ngade bandi no shwa ya ka ha shwa banyap kumta ha kata ka khlimat kilo bayong kilawan bat ha kata ka por kila pan hap slam kumta ka dingru kala lipno te lang ba ka chingwan bat ka chingchur palat jong uslam uta unong be mran ha kata ka por balawan chiar khat kumta ula set no ya uta using da ukhnam jong bat uta using ru ula yale no bat uta ubreu te hakum kata ka por kata ka ske kala fokus halor ka chingdi jongka bat ha ka bakado kala yu ba broar unong be mrat bat using kila phet no la ka chong kalanti bat ru ha ba kala pet sedien kala yu ba ka ding ru kala cha no kumta perlong ka ching hikai ka bangil ayo na ka ne ka story kolong ba kum kaske ha ki ching ha ka ching im chungi uwe pa uwe kiwan ha baro saudong chungi hanrei ladangi tiang no kam ai chingirap ai ru yangi kumta ngi dei banlong ki breu ki ba chai ki ba prakhat cheleu bat ki ba kut chimut ban poi shaka thong chong ching chom te kata kaske ha ka ne ka chingi tho khana maka kam sham phet shano ru watla hakat kata ka ching ru hanrei maka kala yai kut chimut namata ban yo di be ya kata ka ka ba kala asliang palan te kumta perlong ha ka ching imbreo chungiru kiching ching jar kila benton baj ha poro saudong chungi hanrei ladangi pelech chingmut halaki kam chungi pan kita kiching ching jar kin phet no sha chngai nengi kumta ban pendo no ya kiching ching jar na ka ching im chungi ngidei ban long ki breo ki baslur ki ba ya sha bat ki bala ban pun urlong ya ka ching kwa ha kalanti ka badei kumta wat chu don ching tiang bat wat chu kran tien yai tre teng bat wat chu khuslai syapang ka chingkren chong ka perthei yai 3 minute halaki kam chung phi
hado ba hagawe kasngi ka perthai kan teng burom ya phi lengba ka chingchop ka ba phi lawan ra ha ka ching im chung phi te kumta perlong ngangai scam phi la yo kato ka ne ka chingmut na ka ne ka ching tho khana chunga te singopa share like ya ka ne ka video bat kum chu ru tu subscribe ya ka ne ka channel chunga khnang ba ngan la banwara bon cha chi ching tho khana ha ka ne ka channel khublei shibun